Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ka bording ha Meghalaya ka lip man ka por. Congress ka kular ban ym duh bording ha nongkyndong ne ha sor. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. Vote for your five star Meghalaya. Vote for Congress. U Symbud Myntri Rangbah ka Sorkar Jylla u Bah Prestone Tynsong, ha ka 16 tarik u Rymphang 2023, u la kam ba ka lyer iwbih ka dang beh kyrthep sha ka party NPP, bad ong ruh ba ka jingbeh jong kane ka lyer iwbih ka don ka daw ba ki paidbah jong ka jylla ki phai khmat sha kane ka party kaba la leh shibun ki kam kiba khraw na ka bynta ka daw bah jong ka jaitbynriew. U Bah Prestone u la kren ha kane ka jingïalang kaba la long ha ka shnong Patharkhmah kaba hap hapoh ka Jirang constituency ban pan jingkyrshan na ka bynta u Bah Sosthenes Sohtun uba long u kyrtong jong ka NPP. Baroh ki long kiba ïaryngkat. La ka long ki leaders jong ka NPP, la ka long ki nongkyrshan jong ka NPP, lane ki leaders jong ka Congress, lane ki nongkyrshan jong ka Congress, lane ki nongkyrshan jong kiwei ki political parties ha ka election 2018, baroh la kdup lang, la shim lang ïa ki ba ki dei ki paidbah kiba la kyrshan ïa u kyrtong jong ka National People's Party. Bad dei na kata ka daw nga kwah ban pynpaw ha khmat jong phi ki paidbah baroh ha kane ka por. Ha kine ki san snem kiba nga la shim ti kum u nongmihkhmat u jong phi, lyngba ka kti kaba sbun ka jong phi, kaba phi la ai ïa ka jingkyrshan ha ka election jong u snem 2018. Ha kaba nga kwah ban pynpaw ha khmat jong phi baroh ki paidbah. Kane ka dei ka summary. Summary treikam jong u MLA jong phi. Ha kine ki san snem, ha kine ki san snem, lada ngin phai shuwa ïa ka election, shuwa ïa ka election jong u snem 2018, lane ki por kiba mynshuwa shuwa jong u snem 2018, kiwei ki political party, kiwei ki MLA, kiwei ki sorkar kiba la mihkhmat, kiba la ïalam ïa ka jylla ka jong ngi ha ki por kiba mynshuwa, nga ong ïa phi, na ka bynta ka Jirang constituency, 50 klur ruh kim poi ha ki san snem. Kata ka dei ka jingshisha kaba nga tharai kine ki rangbah kiba dei ki nongïalam kiba rim jong ki leaders kiba rim ki sakhi ïa kata, dei ne ym dei? Baroh ki sakhi ïa kata. Bad nga ong ïa phi, ha kane ka sorkar kaba la lam khmat da ka National People's Party, u Honorable Chief Minister, ba dei u National President jong ka National People's Party, Sir Conrad K Sangma, National Vice President jong ka National People's Party, Sir Prestone Tynsong. Kine ki nongïalam, kat kaba nga leit ban kren, kat kaba nga leit ban kyrpad, okay beit. Shu okay beit. Ka biang beit. Ba ngi ïoh beit katba ngi pan, katba ngi kyrpad. Une u rangbah shisha, u dei shisha uba trei rangbah, u dei shisha u responsible leader jong kane ka thaiñ. U dei u first timer ki ong ba san snem. Yes, ka dei kata. Hynrei nga peit katkum ka jingdonkam jong paidbah ha kane ka area, ha kane ka constituency. Nga ai khublei kyrpang Bah Sohtun, phi la leh shai kaba dei ha ka liang baroh. Ngi ju ïa peit hapoh secretariat, ju ïa shong nga bad Sir Prestone, ngi ju ïa walk out. Na ki MLA ba thymmai ki first timer, mano ba lah ban wanrah ïa ka development? Ka maximum ka dei u MLA jong phi. Trai baroh shi katto ki paidbah shane tang ki la ïa ud bha ïa kawei kane ka surok ba na Mairang shane ki dong. Baroh shi katto phi la expect lut, nga tip ba katba nga don shane ka thaiñ. Hynrei ha i Bah Sohtun i sngap jar i leh da ka kam mynta la ïoh ka National Highway. Bad da kam pat ki ka National Highway ruh hangne ka standard jong ka leh ka National Highway. Te kata baroh ngi khlem lah ban Khlem da pynpaw ïa u Deputy Chief Minister ba don burom jong u ba ïatha ïa ka road. Teng teng u MLA jong phi nga bad u CM bad u Deputy Chief la thait ïa u. Man la ka janmiet u la don u ni, lym don ha kamra jong nga ruh, u don ha kamra u Sir Prestone. Lym don hangta ruh, u don ha kamra jong u CM. Te teng teng 4 baje miet la khmih lynti un wan beit. Namar ba dei u duh thiah na ka bynta jong ki paidbah. That is the beauty of this man. That is the beauty of this man. Nalor ki surok ha kylleng ka constituency la tip lut. Kane dei ka major project. Kaba ar ka dei ka Killing Road ka major project. Tang kine la ym duna shuh ka 200 klur hawa haneng. Kane kawei kaba na Pynthorumkhrah ba mih sha Umling. Tang kane ha Balang tharai la poi 250, 60 crore. U MLA u first timer, ym dei ba suk ban rah katne development. Nalor kata baroh shi katei paidbah ki la ïa ur la ïa nam ïa ka civil subdivision. U Bah Sawtun u khlem kren u leh ka kam thik ma kwah paidbah. Nga tharai mynta phi la ïoh sha u leader uba trei da ka kam u pynduna da ka ktien. Ngi kwah kum kita ki leader. Ngi kum ki party function, ngi kum kiba peit ïa ka party kiba senior ar ngut lai ngut. Ngi kmen. Man ki MLA ki lah ban leh bha, ngi sngewsarong lang ïa baroh kum ka party la jong. Ha ka jingïalam jong ka NPP, ha ka jingïalam u MLA jong ka NPP, balei te ba phim nang ai shuh shuh ka jingkyrshan? Balei phin im da ka bok, bok nia bok kjat? Khamtam balei phi leit ïalam bakla ïa ka jingmut jong jingpyrkhat kiba pli, kiba lui lui, kiba duk, kiba suk, kiba ym sngewthuh lem ïa kata. Teng teng sngewdei ïa ka jingpynsngewthuh jong ki briew. Kata ka dei kaba shyrkhei bha. Hynrei kum ki nongïalam nga kwah ban kyrpad. Ko ki nongïalam jong kiwei kiwei ki party, nga kwah ban ong ïa phi tang kawei. Ïa kito ki list kiba u Bah Deng Sawtun u la pule, hato ka dei ne em ka jingshisha? Lada dei kaba lait lashai leit ai FIR. File ka FIR. Ba u Bah Deng Sawtun pleng u shu jler tang u thylliej. Phi ïa ïaid na kane ka surok la long ka National Highway, ong ma sngewbha mynne. Uba kham ïaid ba heh pynman ïaid uto ba pyrshah. Kata ka nud ban ong ba kane ka surok ym dei ba ai u Sawtun. Ym dei ba ai u Prestone. Ko ki paralok ki bym don ka mynsiem sngewnguh, kynmaw bha ka ktien U Blei ka ong. Ap ka jingma ïa phi. Kaba ma, nga ïathuh ïa kaba ma. Peit ma ngi na ka liang ka party NPP, ngi shim ïa ka kam election, ïa ka kam ban shakri ki paidbah, ka dei ka kam kaba kyntang bad ka kam kaba kynja Blei. Balei ngi ïa rai ba man ba ngi pynlong meeting, ngi dei ban pynlong shuwa ka jingduwai. Mynne i tymmen basan ba don burom i da pynkyntang. Hapdeng kiwei kiwei ki party ki ju pynlong jingduwai. Nud i ban pynlong jingduwai namar ba mut ban shu ther briew. Kim nud ban pynlong jingduwai, balei ym nud? Namar ba la pun na ka dohnud ba ngan shu ïuh beit ïa u Bah Deng Sawtun. Nga sngew ba phi ne ba phi ki player. Ki player football ngi da ïa peit World Cup man u bnai uba 12. Phi ïohi ïa ngi da kiba brut. Shah beh shiteng madan. Shah disqualify. Shah beh shabar. Ïoh red card ïoh. Te nga nga ong ïa phi ki paidbah jong ka Jirang constituency baroh kawei. Mynta ka kynti ha ka 2 tarik to kin ai noh da ka red card ïa kine ki paralok.